Former COP and BJP candidate from North Shillong, M. Kharkrang, speaking at an event, said non-tribals are considered second-class citizens in Meghalaya despite their contribution to the tribal society. Kharkrang recalled that it was on August 13th when a group of youths stormed a police barrack. He said youths roamed on the streets of Shillong brandishing weapons and the situation was like a lawless Afghanistan. Ki viewers ki perlok kamtam kita ki paradok ki parasnam ki besyong ki pasa hang ni pok gebri nyau trap hang ni pok gejala ka cungi hadin bang UI ya kawai ke jing kren jong wei ne ki kertong hang ni pok ka ri khasi hang ni pok gejala ka jongi wei ne ki kertong jong ka BJP uba Kharkrang ubaya kontes nang tei na po North Shillong constituency si benta ngi penpau ya kejing sengau rem ngi penpau kejing sauduk jing kermen ba kat kekerdan karang officer wat la ula syong tat makanaru ha kejing isya la dei bendei ubriu balak don ya kata kejing syampang dei bendei utau ubriu uba ngi dei ban buram lengba kita ki senyang ki bapila syakri ya kejela ya kejaj penriu penman mentan da pila syong tat na kakam na benta ka jing mentoi simet ka jongpi ya kata ka papin yo ya kata ka syuki MLA papin li tat buram ya ka jaj penriu hakmat jongki wei kalong ka e ka bakla bat kalong ka e ka bomlap pediang setia ya kum kini hang ni pok ka jaj penriu hang ni pok ki imlang kasalang menu pilap bat ha PUI bangi don kata ka jing ya penper jaj penriu hang ni pok ka jela ka jumi papin sulit keren bat papin lit tat ya ka jaj benriu ha po kiwei pat ki jaj benriu kalong ka babakla pat kalong sya ka ka bamla pediang setia hang ni po ka imlang ka salang bat pidai hi wei na ki kun ki hajar hang ni po ka bri nyau trem bat kani ka statement ka jongpi ka dei tang kata ka desperate move nila banong ka ba phim don shu da ki wei kilat kilenti ba phin yo lani kata ka jing kwa raha bor ka jing raha syuki ki jongpi bat bapin lit tat bapin krit ya kata ka tension hapdeng jongki tribals bat ki non tribals hakmat jongki wei ki breu ki wei ki jaj breu philet ong ba ki khasi ki dei ki bakomne ki bakomtai bat ki dei ki bapendik ya kita ki non tribals bat balai pisukren hapo ki rensan yalap election ki jongpi bat kadi kalong sya ka ka bomdei ka lenti bapin le bat ngi penram ya kani ke jingle ke jongpi bat ngangat scam bagi kun samla khasi senrang bat kenthei ki kta ki don ke jing sngau ke jongki ya kani ke jingkren ke jongpi bat ngi kentu hang ne ba uba Kharkrang u kertong BJP nang tei dapot North Shillong udai ban mi syakmat ban pensai ha dei bat kani bat udai ru ban panmap hakmat jongki kun ki hajar hang ne pok kejala hakmat jongki kun ki hajar hapok ke bri nyau trap bat ngakwa ru ban puk ni ke jingkeli kalong ba hatu bak Kharkrang udai ni am khasi hatu kalok ki kun jong bak Kharkrang udai ni am khasi hatu udon ni am ki kur ki jat hatu udon ni am ki persa ki bahayeng ki bahasem ki badai ki khasi bat tang namar ba pikwa ya kata ka syuki ki jong pi pin ong ban di tador ya la ka long rniang jong ka ri khasi jong ka jat ben riu ya ki kun samla kamut ba pi pen po dor hadu kata-kata ya kata ka long rniang jong ka jat ben riu ke jongi bat ngi dawa hang ne bai bak Kharkrang idai ban panmap bat idai ban pensai ya ka ka ba Ukraine bat udai ban panmap mardor na ki paradok ki parasnam ki jongi babalai uhap ban litat ya ka jat benriu ki jongi syaki wei pat ki jat benriu lengba ki rensan yalap election bat kenma ba ka syuki MLA jongpi kata ka jingkwa MLA ki jongpi hadu upin tat ya la ka jong ka jat benriu kim im pateng la pateng ya kata kan lengba kata ka syuki MLA jongpi ba pi hap ban tat ya la ka jong kalong riang jong ka jaj benriu tang namar ba pi kwa bor tang namar pi raha bor tang namar pi kwa ban yo e kata ka syuki MLA phim salia syu tang pin kring ki vot dan ni kita ki nong thep bot bat phin ya lambakla hapo ki imlang ka salang te nga kenturu hang ne ya ki bor jong ka an ba ki dei ban sim action namar ba kani ka dei ka si benta ban create tension hapdeng ki tribals bat ki non tribals ba ngim judon kata ka jingas ngau per jaj benriu penban dah kini ki kertong yakun election ki yalam bakla
bat ki hikai ya ka jat benriu jongi bat ya ka jat benriu jong ki wei pangi hap ban ya shrut khna makin yo nong maki bat nganget scam bapis ngotu ya kita ki egi bangi kran bat ka ega bangi pensngau lengba ka ni ka jingkran ka jong ha ka ni ka por bat snobha wat no mele kai ya ka jat benriu tang namta ka jing ha bor jong no la ni namta ka jing yo nong shimet jong no hang ne po ka jat benriu hang ne po ka jela ka jongi